to hagani ko porpat nga aingu yo blay ba ngala biang banwan shafi lambang kini kijingkren kadai ka bakamenni nga bangan ai biang ki ktim ki jong blay shafi baro ki biyo snow nganom that bat nganom pensange igni kijingkren jong amalang sngi bat ngani ai krene ki ktim ki jong blay namal nga snow tho ba dan shibun ba ki brio se labanong de ki hajar ki brio ki ba snap igni ki voice message jonga ringkat bat phi ringkat bat kijing share jong fishi ki waypal kumjuru habang ayo igi phone calls nagibri ki bobon ki message ki makumta terter badene kita kadaw ngayo iru ba khamboni nagi nagi bisngap khamboni nagi message khamboni nagi bu phone khambon ga snotho ki yo hi yeg jingir khu bu khrao badene kita kadaw nga snotho ba ublay u ai ni ki ktien ga jaw ndey mga bala ban kren ndey de blay ba ai ki ktien ga jaw shanga ba ngala ban share shafi nagani ke jing sngot khu ik tin ke jong play kabalang ko jing men toy dan apeng jong fi ki sa shi ki jaka ki ba mio sngot so tia ik tin ke jong play dan apeng jong fi fidan shi ki jaka ki ba marwe dan apeng jong fi fidan shi ki jaka ki ba fi haban runga ki jaka ki ba jong ke jing em dan apeng jong fi haban tray ki jaka ki ba dan bala ban yarap ki jing em jong fi mio sngot tin ke jong play and ai ngo u play ba lingba ni ke media ngiyo ik ban kran ba kapoy shafi bat kublay shibon ba ki share shiki tu ki bahi masam ki parlok perjor ngangai blay un perlong if ki jingker khu bat phiniai long ki jingker khu i babon te hagani ko por ngakwa ngan kren biang ya ka ban yai bitang i gane ki nyau tali ki lingkor ki bangala kren kum bakat to ne tali hagani ki voice message ki jonga ya ki banga yo i ba ki long shisha ki jingker khu ya ki pri ki babon mentangi la poi shigani ki friday bat ngakwa ngan continue ya ki voice message jonga haga jingi dai bat ki nyau tali ki lingkor hadu la shai ki sngi bat ngan penkut no la shai ki sngi ya ki lingkor na mangala dep baro nyau tali bat ngala pen iru menin ki sngi ya ki lenti kumno bangin light lani bangin jot bangin job ya kini ki lingkor ban penjot ya kini ki lingkor ki bawan ile ki jing im ki jingina ka ktien ki jong try de dai na ka daw nga kwa hagani ki sngi bangan sedang biang man hika yifi nga kemen kata kata bang ayo snow dan ki brio ki bayo jing ki khudan ki bawan adu yeng ya ka ban wan ban pha duai ban wan ki jing duai den bi yo snow dan ki ba kla ka bomot ki ba IT la ka jong ki jing im ki ba phai show try ling ban na ki voice message kata ka de ki ba penlingo nga ba blay try ki jaka ki ba nga ngampip hare blay try na mar ka ktien ki jong play ki de ki ba blay buram de dai na ka daw ngani ay krane ktien ki jong try ngani ay IGP yai ngap ika balenga hikai gini ginyau tali ki lingkor na mga yo ini naga bible ba ki brio hagini ki sngi ki don kaman shai khnang ba fin light na gini ki lingkor baro ngala kren nyau tali ki lingkor santali na preng jonki ki dei yaga bangi dei ban job ban idei ban penjot gini ki lingkor but la artali na gini ngakwa nganong ifi ngi dei ka ban pet ba bagini ki lingkor bro artali ki dei bangi dei ban snot ho gini ki lingkor bangi dei ban ri ban sumar ban bo iki ga jingem khnang bangi ban yai ku jing ku job but ngakwa nganom repeat show igitu gilingkor ki bangala kren henry ka bang ngakwa ngan kren mata sni kidai artli gilingkor ka tagadai ka lingkor ka lingkor jong ka jinglang maraw ka jing mo perkhan but ka baar kidai ka lingkor nar ka bang ai ka teng ka lingkor nar ka bangin si kren shibet ya ka bangala de pen shai ni lingkor baro andre mata ka singan pen ifi kumno ngin light na kini ki lingkor artli kiba ngala kren mod na ngala dep kren na kitu ki message ki jonga ki bala dep ka baning kong ka bangini kren meta ga jatmet he meta ga sngi kadai nagane ka bangala pen i fi ka kadai ka lingkor jong ka jinglang maraw ha ka jing mod perkhan shangan ong fi ga ni go por shwai ga bangini ya shikhmat ken mau ka khli ha bang kren ga jing mod perkhan nga kren ga khli ga met ka jong brio fi ke ai ka ba ka main jungi ka perkhat la ni ka jingmut ji perkhat ka perkhat kum ba ka long ka jingmut de ka japiang de ka jingmut ji perkhat ka ba nya la ni ka ba yalam ya ka met ka chong priyo bro ko bai u priyo ba piang ka jingmut ji perkhat un yalam ya ka met shi ki jaka ki ba piang unum poi shi ka ba bakla u priyo ba duna ka jingmut ji perkhat un le klumar un ya chabam dai naman ka daw ka jingmo ti perkhat ka jabiang jingi kadai ka jingbu bet ka jong blay
kaba lingba ke jabing kumbangi perkhat kum tangin long ang ka Bible ba day na kita kadang kren na kita porba la da ka day fi fin light na gini ki jinglong maraw haga jingmo ji perkhat na mga yo i nda haba ka te ika jingmo ji perkhat ka te lot ika met bat ika jing imbro ka way nda haba ka jingmo ji perkhat ka pang ka met bro ka way ka pang nda haba ka jingmo ji perkhat ka kot ka khia ka met bro ka way ka kot ka khia nda haba ka jingmo ji perkhat jingi ka dana preng ka jingku slai ka jing sngosi ka ktien ka bangi kren ro ka mi tang ka jingku slai ka jing sngosi but pin lap nda haba ka jingmo ji perkhat jingi ka sneo ka jing im jingi ro ka kala sneo day na ka daw ki priyo ki bele iki sneo ka jing imro day ba ka dan pa ka jing mo ji perkhat the day na ka daw kwang anang fi kham tam le le ka bang kwang an kren fi ka por ka day hadien bang la de pen i ka jing lang maraw ha ka jing mo ji perkhat nga kwang an pen i fi ka por ba fi day pen sneo tho ban right na ka jing mo ji perkhat ka day ka kham jurang ba ngan pen i fi katu ka ne ki khat ki bang kwa ba pen snga ba fi ingala pet ba ka ni ka problem ka jing mo ji perkhat jingi mla setia da ka bangi syong nganum perkhat syo lesi pimla setia ban syong tong nganum perkhat syo ngan perkhat no igwai hande nda haba kala temrau ye ka jingmo ji perkhat ka jonga ka jopi ngakwa ka nong fi ngani ka por finyo i ka de ka be kata kata ba fin lai ka e ka bang ngakwa ngani kai fi mta ka sni ka de ba fin lai na ki jingmo ji perkhat ka bam dai ba fin job ye ka jingmo ji perkhat ka jing im ka jofi kabang kwa ngan pen i fi mena gisngi ka dai gane snap hangan pen i kabaning kong kabang kwa ngan pen i fi ka dai ka jing penem snap ha fi i haba fi yo mat ka jing penem hot ka jing penem ka kumbang ala kren ka jing penem abang kren ka jing penem kamat ujisu haba usil spa yang aba de pi ula sil spa ingi naka pop ndrei haba play pen em ga jing em jingi udang pen em dangi ga min sim ga jingi ka jing mo ji perkhat jingi kampat yo jing pen em kan mau ngidan ga met ka jing em ba ga min sim ka bamut ka met jingi ka dang dana pen ga jingi le namar 4 spa eka ka min sim ka jing em jingi ka bamut ka sol pat nani ka jing em jingi ka ba kran ni ga jing mo ji perkhat kani ka ya kani ro ublai umpat yo ban pen em lot bat ka ba ublai pen em ka dai tangi ga min sim jingi nasi kata ka dega bijrong la ngan hikai henry nga shukwa ngan pen epi ba pinsu tho ba yo brio la penlang hakilai benta kamet ka jing em ba gamen sim haj brio de ba kan jamen sim udan ka jing mo ji perkhal usang usa agani gamet ka dega yeng jonga ba jongpi ba dai ne ka daw ba blay pen em upen em ga men sim ka jingi ngi ki jing thau ki bala em hene ken mau ngi don ka jing mo ji perkhat ka bangi hap ban le bat ngi don ru kamet ka badang don apre ki jing le jong ki jing pang ki jing khro ha ka jing em bat nga kwa ngan ong pi ngi ki por wala ngan kren bo ni ka shikwa ngan pen i lingkot i ta khnang ma bin so tho ya ka jing mo ji perkhat fi ha ka ni ka sol pat la ni ha ka ni ka binta jong ka jing em ka bang kren ya ka jing mo ji perkhat ke intellect jingi ka ta ka jing mo ji perkhat jingi kwa ga ni khlim mat bangan ong fi belenga ai jubab mentan ba ga jingi dai chong ga jingmo ji perkhat ga baning kong ga bangi dai ban job ka dai da ga jing pen em ga bangi yo ga jing em ga jingi nga kwa bangan pen e fi na ga bible ha ga shiti ga jong paul shakinong ephesus na fin pulin ga lanang ga ba henry ukraine ga ni ga shiti ha ga lanang ga ba henry shapangi atyar ki ba ubriu pala yo jing pen em udai ya kaban pong haga jing im gojong ukum ushipai balai apostol paul kurani ga jing im jingi ko mushipai na mangidana ga ni ga perthai ga bo blai ula pen em re bo ingi ni ga perthai ka brega madan thama ba kan jaman sim bat nga kwa man pen epi ga madan thama ga ba kham jor ga dai ga jing mo ji khal na ka ta daw khnang man num slam ngan pen epi hadien bo ong shimi gi jing king atyar ga jong blai baro agala nang ga ba henrio people in do khal ga ba shipau ngan pen epi u ong komni hadien bula krani ki atyar baro u ong ha ga khat ga ba khat nyo to shimru ya ga jing dakhli ga jing penem bat ka wat lam mun sim ga balang ga tien ga jong blai fi u klop lang la ni u tep lang ya kini artli ga jing dai bat ka jing penem u ong komni u ong to shimru ya ga jing dakhli ga jing penem kama ukraini u shipai ba u dai ban yada ya ga khli da ga jing penem nakataka daw nga ay jubab e figa baning kong ya ga jing mo ti perkhat ya ga khli ga jingi ni dan ga ni ga helmet kani ga ba ong ga ktien parang ka helmet of salvation lani ka ta jing pong lani ka jing dakhli jong ka jing penem fi nga khwa kan pen fi ukraina ga ru kom jong shipai
Bau sipai udah banyak dai ke kli, dah kena ke helmet, dah kena ke jing dah kli. But haga bakin jamin siem, ngingi degi sipai ke bakin jamin siem. Banyak dai ke jing mut berkat jingi, ni dai banyak dah kena ke jing dah kli, jong ke jing penem. Haga nunggu company dai ke jing dah kli, jong ke jing penem. Naman ke kli ke dai ke bentak, kabangan ong ifi ke dai, kabalang sensitive adu kata. Kabala nangi bakla hangingin bakla. Lalu setan wiyoban atak nang ni kalayap lut ke jinglang jing embarakawai. Ngakwangan peni ifi ke ni ke por bipidipin sot kumnung ini dada ke ni ke jing penim. Ia ke kli ke jing moji berkat jingi. Kawai ke bang ngakwangan ong ifi yang ni ke dai. Nda haba pila yo jing penim. Sengapa? Setan uluan ni ke pen arta tiyan ifi. Sisngi bisngaw ko malayo jing penim. Nda fikum bakla next day bisngaw ko mampat yo jing penim. Teng bisngaw ko magajing im tapi kebiang hagajing perkhat tapi bisngaw ko mapinait bet sebenang hari sita yo hadian pat fikum ya no hagajing im ko bam day pikam yo por banduai bah pi bun kam pi le ini kata bisngaw ko map kalenti ke jopi kala day biang sedujo but day le ke daw kata ke bawan hagajing mo perkhat ni kiyo ngi hiar ni perkhat jisngi bangi biang baru blai sisngi ngim biang fi hangta fin lap bagajing mo perkhat jingi ke keluar ngakwa ngan ong fi da fi sngel ne pim sngel da fi perkhat ne pim perkhat u blai u lapen MP bat e jing pen MP ya e jing na khwa ba pen shimbat e jing pen M kum ke jing da ke jing mo ji perkhat bat malagisgi da ke jing pila de yo priang e jing pen anda haba pi shimi ke jing pen M ke jing M jofi ai katakan lang ke main jofi ai katakan lang ke jing perkhat jofi ba pinum perkhat kum ke brio pertai sidi siki nang rom ke nang ke khat ar ke ong kita kitien ke ong da ke ba pen kelan dorno e jing mo ji perkhat ke jingi singap bawang tuat pen seriam ela dia rengkat bat ke ni ke pertai ndai pot to pen kelan dorno ela dikain de ke jing petamai ye ke jing mo jofi khnang ba pin yo tip ke ba kumno ke lang ke man ke jong play ke ba bah ke ba pen singo ba e bat ke ba jana di hang ni ngakwangan pen shaifi nda fila yo ke jing pen em ai pen petamai ke jing perkhat jofi da ke ba pinum sha ke jing perkhat jofi ba pen perkhat ba pen pat yo jing pen em ba pen perkhat gitu ki kambarem jofi ba pen perkhat sa ke jing bakla pen regret pen babe sa itu ki beladap nado ba yo ke jing pen em shimika kum ke jing da ke jing mo perkhat ke jofi perkhat bet da ka batumai pen kala dori ko kom perkhat jofi da ka bishim bet ye jing penem ban ong bet try nganum perkhat kumba menshwa ndai menta try ngan perkhat kat kum ke ktien ge jame bangala yo jing penem pinale kum ta usaitan unum la ban penram me pi piniat ha ge jing mo perkhat ko job nang ni shikhman kaba ngan pen ifi ka baar khnaman kloy ngan pen ifi ka baar ke bang kwangan ong ifi ngasngot na de ni jing shai bang yo ban pen khoj ye jing mo perkhat janga ba jofi fi men tan fi ui wabsul pol bukren ki atiar wong bumni wong ngan pule biang ko nang ko ben riu ebsas ke khat ke bakhan nyaw wong shimi ke jing dakhli ke jing pen ngalan pen shai kata khamstat ngan pen ifi wong ha ke ju ke ktien wong bat ka wat lam umen sim ka balong ke ktien ke jong blai fi ya ke jingmut jing berkhat ke jong brio mla ban pen khoj la ne ban da da ede kidan ki ben ki shanga na fi ha ke jingmut jing berkhat usatan ula tap skaba da ki jingmut jing berkhat ke men sema ban kalawan ban tai yang ne ke jingmut jing berkhat da ka kut bas kem kabalang strong ba khlanya do kata ba pinlap ubriu ba perkhat auria ban lait ne jing perkhat auria ubriu ba perkhat ya ka ban le ki kam sniu kam sme lait ne gata ubriu ba perkhat tangi ke besniu lait ya gata teng nan ki briu ba perkhat tangi ke jing pang ki pang klem pang ka bet le test hospital ndan jing pang la le lot ki test ki x-ray ki scanning la le lot ki ultrasound la le lot ki MRI la le lot bar khat ndan jing pang ki doktor la klumar nama bam dan jing pang balai nama tu bri dan jing pang rege jing mo jong u la te mrau da ka jing perkhat baudan ki jing pang ki jing krau dai na ka daw na khwa mangani kai fi gane bala da ka jing mo jing perkhat japi ka pang ka met japi kan pang klem da sngot ho fi dai na ka daw arsul pola bu tho gane na ai ngo yu blai bau nu bri de bu krau shisha wang kum no wang shimi ki jing da khli ki jing ne bat wang kum ne
ka wat lam man sim ka balang ka tin ke job lai ka ba mot ya ka jing mut berkhat jang aba job hi ni dan kam ban shim da ka ni ka wat lam man sim ko balai wa ka wat lam man sim ko ya ka tin ke job lai ka shiti shi hebru ka lanang ka ba khatar ma inga ka lanang ka ba saw ngan pule fi na ka tin ke job lai ka khat ka ba khatar snap ka ong ikini ki pi nganget dan pe pi tep yegene tang ini pule saw khatar hebru ngan pule ko na mar ka tin play ka lang ka ba em fi hang tai huang ka wat lam man sim balai huang wat lam man sim na mar ka wat lam ka bam dan man sim ka dai ka wat lam ka baluan ka dai ka bala sarang ka bam dan ka jing pen sle ka bam dan man sim khoi ka dai ka wat lam ka sarang ka ba nong shun tieng bat phimla ro pin klan yiki kot beskam na ga jing im ga jong fi na ka ta daw hang ne ha ka shidi ji hebro ka nang ka saud khat kharar ha ba ukrainic tin ga jong blai wang na mar ka tin blai ka dai ga ba em ko ba dan bor ba ka ba khamnep ban ne ga no ko wai lam alliance city ka ba pe he ko ba pen khlat ga jing im ba ga men sim yaki mat bat ki clenching ru bat ga ba bishare ga jing mot ba ga jing thumu ga danot ka ba mot ga dai ga tin ga jong blai ga ba rung lung bai ga jing mot ka ba dai ka wai lam sim ko ka ba dan bor ga ban pen klan ki kot beskam ki ba onga ga shidi ga ba ar ga jong ki korin kala nang ka ba lai map inga ngan pen fi ga ni khat ar korin kala nang ka ba shipau snap ha ka khat ka ba lai ter ka ba ong na mar lang ya ga do ngi mele thma ka ba kum ga do na mar ki atiar ka ga jingele thma jong kim lam gi ba kan do ende ke ba dan bor do play ya ga ban pen klan ki kot beskam ki ki ta ki kot beskam snap ha khat basan gong da ka ba pen klan no ke ni ki jingmot ki ba thala fi dai na ga ta daw ki ni ki jingmot ki ba thala ki dai ki jingmot ki ba satan wan man bo ga jingmot per khat ga jong preo kam pe hela pila yo jing panem fila ma yo try ga ben sim jo pi ga em dai ga jingmot ki ba thala ga nang temrao ha ga jingmot per khat but dai na ta daw so lang ya ga dog ni mele thma ka kum ka do phimla le e gi ni gi jingele ki ba wana ga jingmo jo pina magilong ki bakin jaman sim wan man tay ga kot bas kam satan da ki bubon gi man sim baman ya ka ban tay ya ka ni ha ga jingmo dai na ta daw ki sawan ki ni ki brio ki ba thmu ban ki ba kawan ga to ga jing kwa ban peniap ila de dan gi brio ki kwa ban le sat ila de ban peniap ki khon ki tin peniap ila de peniap ki bai balai ga wan ga to ga jat man sim namaru satan u thep da gi jingmo ki bisneo ha ga jingmo ji per khan but pinlap kini ki langkum ki kot beskam ki ba ang bible ki stronghold ba ang ki english but about tay build igini ki stronghold na ne bo ini ki kot beskam ni dan ki atiar ki ba dan bor ke iga atiar ka ba dan bor ka atiar ka ba dan bor ka to ko ba lapen efi ka de ga wat lam mun sim ka ba ki tin ga job lay ka ba ngamot ban ang kini ka por la da pipendap ya la ga jong ka jingmot da ki tin ga job lay mde ka tin ga job lay ka ba shi snow ka ba shukuran da ki brio da ki jing tip ka ba na ka internet ka ba shi tip klumar ka ba shukuran ka benang ka khndo ki jing sengam kran gumta ka to ka nang pen klumar shi efi ma ko bible ba ka kran ka tin job lay ko ang ko ang ko be im ka ba ar ka de ka ba dan bor ka ba lai ka de ka ba khamne pa ne ka wa lam alliance city marsan wan ka tin job lay ka ba dan bor ka pen pride ki kot beskam ka pen pay ki to ang ka bible ka ba pen pay ye ka pen ye khlat ka jing im na ka min sem ka ba mot na ka jing mot bat na ka spirit ka jingi bat nang ta de ka ba pen pay ye ka jing mot bat ye ka dot not jingi bat ndan e ka ba buri khma job lay hot ngam dan por ngan pen e fi gane hare ka e ka ba ka kwa ngan pen e fi gane ka por ba pide pin sno tho ka ne ka ba dan kam tam ha ni ka khlet ma ba pide pin tep e ka jing pen em ban phang ka khli ka jong phi bat ka ba ar ka dei ba pin tho bakani ka ba ar ka ba ngakran ka ni ka por kle ka tin ka job lai fi de ne ka ta da bi pule ngan shok kan dia dang ne na ma ngadan jing sno tho shibo ne ne ha ga gospel ka tamu ya ne ska na ba khat san ka khat ka ba lai u jisu na ukran wang na khat bin kong ba ar wang ngalong ding so wan but pigitna u pa janga long long sumar briso na taw ang katnat baro ka ba seiso khlat ika re ka bam seiso ya katnat baro ka ba seiso u khlat ika re ka bam seiso u mat no u pin klanika re ha ka khat ka ba lai jung na ka ba khat san wang pi long ki ba khoi da ka ta khtien sna ba mo pi long ki ba khoi da ka ta khtien ka ba ngala kran fi sna ba bu ang katnat ka ba seiso uklat fi haba ukrainiga ni ukraini brio uba pomdien uba
kelat iku tu gede ngam te pisu thu nem ye ketien kelat gede ke bapi mat no ye ki jabo ye ki tu ki mangkariang ki besop ye gede pipen khoj ye ki tu ki tenat yap but pipen khoj no ye tu ke besop yo ding kenyang ki sia bagi ding ki bom de bendan ki sla ki bela yap ki tu ki tenat ki bela yap bau tu ding unla ban sei so ba ha bau jisu kulan yo ding bu sei so kulan ke jing em jingi uang kumno uang kelat no kelat kamu bunang sei so ke ega bangamut banang kelat de tapi pulir khat balai uang pi long ki bekhoi de ketien kamu ketien jong play ke de white lam aliang seti dakatu open khoi yo no ding dakatu kelat dan ki baong ki de problem de jing laban ong kalaban de tan re pule bah pin sngot ho igene ha ba ukran yo ding ba usai so dan kaman kelat de uang khat balai pi long ki bekhoi de ketien ke ega ketien ke jong play ke de white lam aliang seti dakata open khoi yo tu tanat dakata open khoi yo tu ding ba ulla ban sei so ba de ne ta dang so ang pi open khoi ge jing mo te per khat ge jing de de ketien ge jong play ndak kren ge ketien ge jong play ha ba bi snap ge ketien ge jong play kalau ka white lam aliang seti ka ba dan mun se mo khoi de po jong ka pen khoi ge jing ar tien jong fi ka pen khoi ge jing bam nge jong fi ka pen khoi ge jing shap tien jong fi ka pen khoi ge jing do jing kerman jong fi ka pen khoi ge jing tharai snail jong fi ka pen khoi ge tu ge jing long ka bam shinga ne ge jing em jong fi ka pen khoi ge tu ge jing long ba snail baro ka pen khoi ge depression ka pen khoi ge tu ge tension baro ne ge jing em ka ta ge ge jing dan bor jong ge tien ge jong play kita ge bang kren pi baro khoi ki de ge barung ning kong ge jing mo jing per khan ban nga kwa kan ong fi ga ni ko por tang ga jing mut jingi ga dap de ki aka kini ki long kum ki stronghold ki bashang ga jing mut jingi la da ka dai fi ma pin job ma da ga singi ga jing mut per khat ka ban kong ka ga jing pinem ba pin per khat ba pi don jing pinem and ga ba ar ga ba long powerful la ga ba don bor ga dai ba pi snel tho ban pin dap ya la ga jing mut per khat da ga tin ga job lai ketien ge jong play ge de badan bor ketien ge jong play ge de ba pen khot ge jing mo ji per khat mdai tang ba ka tai ge jing ha ga men sim ge jing ket ma ko ba be ko ang shi shi gi nong rom long ba shi power khat ba khat nyaw ko ge jing ha ke ja da ka ba yo snow bat ka ba yo snow de ketien ge jong play ke ge ba nga kwang en kran nang ni ge de mdai tang ba ka tai ge jing ketien ge jong play ga pen khot ge jing mo ji per khat jong ba jong fe nda ha ba ge ketien ge jong play ga da ba ge dot no nda ha ba ge ketien ge jong play ga da ba ge jing mo ji per khat snap ngan ong fi ge ni por ya ge ketien ge jong play la kren ba ga pen khoi na ma ge kren ge wat lam mun sim ko ndai la ngan kren ba ji fi ge ni por shu ge ketien ge jong play la kren ka kum ko la pen ye sriye me ka ba ko ha ba kren ge ketien ge jong play kum ko singan kren kan dia ge ni na mar ngakan mau ge ni por fi kat kum ge ni ketien ge jong play kashiti ke jong Paul Shekinah Ephesus ka ong ye ke ketien de vi puli ke shiti shi ke Ephesus ke nang ko besan fin lap na ni ke ketien ke jong play ka ong hat khat ba ar pun riu kuren chi pang ke balang wong me ba uni open khot ye ka kamot ye ke balang ke blang ko met jo try ye ki bangai habala sat ye ka de ke jing sat ka de ke ketien ka ba mut ke ketien ke jong play la pen ye sri me ka ba ko ka ba pen khot ye ke ni ke met ba ro ko bai fi ite ke ketien ke jong play ka ba pen khot bat ndang krenling kot igen ik ndiat na kwa fin snap pikin mau ke kamba ka banin ko na vi puli ke kamba ka banin ko ko jisu le kana galilea ta ka de ne gospel ke jong yohanes ke na ko ba a fi i ke de ke kamba ka banin ko u jisu nda umot ban le ni ke kamba u pe chiki kra ki badan reutli ko bible ko ang gidan ki kra reutli ki ba labu da shabar jong tu jaka jong jing khawai ban daulet u ong itu ke shakri pendap ye gini ki krada ko hado begini shlai fi ingan pen fi gini po balai jisu pa pendap itu ki krada ko kini ke kamba ke ba kraw tama ga bible haga bangayu I bo jisu le ning kong ika ki kra ki thewe ke jing im jonga ba jofi ka ke kren japang ke tien ke jong play ba changa nong fi gini ko por kini ki kra ki theo
Ika jing im jang apa jang fi kin mau ni ikra gam nei badan yi kini ikra ri babu aba ha jing sha kini ikra kini babu ban the de ko ban sat kejat gijiu kin mau ni mun ni ikra ri badan bram kini babu ban sat kejat kini ikra gi badan jamal ki ba ki sat kejat bro kan bro ngbomi nga khwa ga fi kin mau ko jing im jing ki lang kum ta the kini ni de ikra gi badan ban ki bam dan jing mut ki bam dan dor ei ru ya re ai ngo yo blai bo ji so ni ki sim shim ni ki ikra ya gaban le ke kamba ban plai ke jing le ran ne ke jing khawai shim shim de ke khiu ksiar nang to ne ye hare shim de ke khra ke balong ke bo ban u pa pendap de ke kata ke basic le ne ke nong re wang pendap de ke bara ba fi pendap de ke ini ke khra ndak la shlai ndala tong lang ni wang tong le ra sta khmat bini ke jaga kamba ke kelawan ni ke kamot ayu ne kamot la da fi pendap ye ke jing im jong fi da ke tien ke jong play ke balang ko ke bakin jaman si nda haba kami wat la da fi dei tang ki krage bom dan ru em hendre la pendap ye fi da ke ke balang ke tien ke jong play la da tong la ke jing im jong fi ke bami da ta ke kamba shatai la da tong nang ta ke ke batiang shatai la da tong nang ne ke ba penja ba ka ba ye dai ke jing ja buram kadai ke pendan buram bai ya ke jing em jong brio bat ke pendan buram yo blai na ka ta daw ke kren nang ni la da pi pendap da ke tin ke jong blai ke jing mut per khat bat ke do no to fi fin yo i ke satan ka nam la ban ye le fin lang ke jing ke khu ye ki wai pat ki brio nga ai ngo yo blai na la kren fi la khat to ka ni pori ke ne na mar nga kwa ba fin yo i ba khani kan pen khoi ke jing mut per khat ai ka bible ba ke kren ni ke nga sultanat ini ke tien Siya pen ina mari kene nga buram baha nga Bible mga pule ngayo iba ka ktin jong play dan kampalat igi bangay dan gi priyo ni singi balit jiseng Bible mju pule ta masmat jing seng pat Bible mju pule ta maduai nga kwa nga nang fik ta kam dan jing day ba ktin gi jong play femio ina ga Bible ka ang kumno ga shiti gi jong Paul siya gi nang kolosai nga fi pule na ga nang ka balay gi khat gi khat riyo fin lap wa so Paul wang kumne ta nga na pen shai fi wang ai ba gaktin ukres kan shankar hai apo jong fi ha jing start baro aba shankar hai kamut ke ben shlai ba jing mut ba dot ka ongum no da ka ba hikai ba da ka ba snang parlok isam ga jing roi ba ka jing kan ot ba kan jam sim da ka ba roi da ka jing ai ha ki dot no jong fi show play fi yo i ne ba la fi roi klem tin ga jong play kam long ba pdiang hon wang ai ba gaktin ukres kan shankar hai apo jong fi ha jing start baro ka ba mut ubri udan gaktin ga jong play udan ga jing start ga jong play but wang ini kitin wang daga ba hikai ula ban hikai kitin ke jong play beri badan ke kitin ke jong play but ke babut nak tak dai ula ban sneng paralok ru de kisam fitip teng teng sneng de jing start jini kamoni ra em de le fi sneng paralok de kisam de kitin ke jong play kalau ke jim to ke babut nak tak dai wang daga barwai de jing ruai ke jing kan ur bukan jaman sim daga barwai de jing ai ai da no fi teng teng i ruai Irwai ki jing ruai ki bateng teng kim dan ki lyrics ki bede ki tien ki jong play. Fim tip ala da fi kwa ban kin mau ki tien ki jong play. Wat ki jing ruai ki badan ki hot bible apo jong ka. Kan irap ifi ba ki jing mut jofi kan ruai kan kren kan perkhat ki tien ki jong play. Wali ruai shaban ki tien ki jong play. Kam long ka ba pidang hon kala ban bang ha ki brio. Kala ban yo ka jingiro na ki bubun. Hari kan mau kam yo jingiro au play. Lada kam dan ka ba yadai ba ki tien ki jong play. Ngatuai bagani ke jing hikai jonga kan nakar khushi shai fi la fi day ban job ingini ke linkor jong jing mut per khat ke ban kia ke ba te mrao ke ba penlong mrao fi ngakwa ba pin yo ingini ke tien hagani ke par na magani ke long jing khu ye ke jing em job fi ke ba khat do ke linkor ke bangi day ban penjat la shangan se pen i ye gini ke linkor baro la ni ke no ke jat linkor pat ke ba ban ni fi la shangan pen i de ke wai pat ke rukom re mental ke sningan pen i fi yang ni galingkor ke bakhat do kata ga de galingkor ke basan ke bangala kren ke bangi deben pendo kata ga de galingkor nar ke bangala pen i fi men hagini gisni ling baga jing kren ke jaga fi ngala pen i baga lingkor nar ke de galingkor jong ke jing do jing kerdo galingkor jong ke jing sha te mrau hagi men sim baman jong ke jing ma ke jing tim kata ga de banga kwa ngan kren bat kata ga jing te mrau na kata ga jing hiar pateng ke bomdai bat ngakwa ngan pen ifi ya ke jing te mraw ge jing pang jing kro ge balong ki kan jakas wala is not bakla ge den ge jing pang
ki bo briu ya kendo ki bangidan ka man shim dawai bandi dawai ban jam kidan pa gidan jingpang ki ba kham jam daga dawai nama kidan po jonga kas mat ka ba mot ka diga jingtim jonga jing her pateng ka bangiyo pateng na sina ki kepara apartemen ngakwa gan clear yigane mata sngi fi igni ga lingkor nar ngala kren ka diga batho na ka taika kitab Deuteronomy ka nang ka ba arfu pra ya ka bangila puli na ka kitien ga jong play but haba fi puli ga to pilap ba ka kren jipang ka jingtim hagaba kadang ka jingtim larangim le e ka hukum fi kita gini ka jingtim gi banga kwa ngan kren nga kwa ngan pin i fi gini ka por ngan ya kren e gini nama ngayo i ngasngaw san e palat e gibriyo ngasngaw ko man ong bakala dayingi bangin pin tamay ga rukom sngaw to jingi snga ba namar kala yar pateng gini teng ila yar pateng gini teng ila ngat gini but ngi klempet bahaya ga Bible fi nga kren nang ni nama ngasngaw to e ga banga kren fi kidan ki jingtim mga Bible mangan pen i fi ki jingtim kidan ki jingtim singap hangan pen i gini kabaning kong kidan ki jingtim no adam ki im ki bo blay lo tim ki fi yo iya din bo adam ki im ki la bakla no blay no pereden be no ki but udah tim fi yo i blay tim ka hiar ki jingtim shu kanru but fi yo i ki jingtim ka hiar ka jasha ki jingtim mga pertai but iya ki jingtim nga kwangan itu ifi u jisu lo wan chik ni pertai nga snow benot bangamla ban ailot fi ni ko pon bre fi i ba ga Bible ko angkom ne kang agalanang ka ba san jong city shi nong rom kalanang ka ba san la fin pulen du khat ka ba khar ka kran bang adam ban kres la fin pulen ang ni ka Bible ko ang khat nyaw na mala da ka ta jing kang ka jong taw we ka jing yap ka la sin shar daw taw we ka ba mat da ka jing yap da ka jing kang da ka jing le pop ka jong adam ka im kajing yap kasin charge ka pertai balay ong yap nama ka hiar ka pop kawan ka jingtim bagi ni ka jingtim ka hiar sa kasin charge ka pertai bro ka way kapabi ka ong lada pin pulin khat bakhat nyaw ka ong kita ki pa pediang ka jingkan rai jong ka ta jing ai bat ka ta jing ai jong ka hok kinyo sin charge ka jing im daw taw way ubaw Jesus Christ nata ka daw la kren pi pin rung lot sa ka jing ai what song so ka jingtim ka jong adam ka im waling nget ka jingtim jong ka jing hiar patang kan mau ngi ki kristan ngi nget bagi hiar patang na adam ka im bat la adam rengkang ka pop ka hiar ka jingtim ka hiar dai nga ta daw nga khwang na fi ka niam kamla irap ngi kamla irap ngi ka pa pelaj ngi ka jingtim ka jong adam ka im nga ni thu pi ka dai ka jing yap ka jong Jesus Grace snap hangan pen evi khat pra ka ong kum ta kat kum ba ka we ka jing ring kang ka ta ka jing kut bishar lawan ha bi benriu baro ya ka ban penrem kum taru da ka we ka jing le hok ka ta ka jing ai ka la jag ha gi benriu baro se ka jing pen san ba ka jing im ya baro namarkat kum bada kata jing bam ko ngu jong to we priu la penlang ba pop ki ba bon kum taru da kata jing ko ngu jong to we pat on penlang ki ba hok ki ba bon fi kata ka dai ba kren japang u adam ka im kren ki jing tim ka ba blay la tim na ba ki klem ko ngu you play but dai nang ta ka jing tim ka yar ka pertai ai ngu you play ka tangi la so to ba jisu no ya ba ka dings na ulawan ya ka ban ba no ka ta jing tim ka pop ba nunu ba na jisu Christ long jing thaw ba thamai ki barim ki la do no ang city ka ba ar ki karen kala nang ba san ka ba khat nyaw ba dai nang ta ka dang khwa nang fi ni ka pot kan mau la da fi priang ni ka ktien nga khwa ba fi num pen ba klai ni nga khwa nang fi ununu ba lan ni nga khwa nang fi udana ka jaka ka ba ma na markat kum ka Bible jisu bu sha ka dings na nga khwa ni to fi one ban complete ka jing pen baro ka way ba mdan additional what like add shu da ka way wala ra biang ki brio sha way pat kan mau nga yang nang ni da slow shira ha me gane ba jisu de tang mo ba pen mdan hop brio mdan hop ni mdan shu ka jing le brio mdan shu way pat mdan ba apply ni ka jing tim jong adam ka ka bala hierarchy kala hier shu ka jat ben rio ba ka way kala hier shu ka pertai ba ka way ya ka ni jisu la dap ba la dap udah nda ha ba la dap complete ka jing sha pigin ma ong no upertana ka surga ba jam ong it is finished la pentap la da kamlang kabalang complete how jisu nga khwa pin da perkhat ba ga te kren ni ni nga da khwa ngan ong fi kan mau kan ni ga nga khwa ngan maham ro fi what like penduna ya ni but what like pentam ya ni ka ga bo jisu ang la pendap
lapendap kalang complete ke jingpenem bal ke jingpenem ke jong play kalang complete how Jesus grace ula siuspa ia ke jat benrio ke pertai berawai bat ngakwang anong ifi snap bahang anong ifi tangki bakentaj yo Jesus grace kita gi hap agita ke jingtem bat dayna kita ke daw ngala puli ifi kendiat ke jingtem ke jong ada bagem hana gedan sakawai pag jingtem kabangile kran nagini gisni kadai lingkor nar gane kadai jingtem kaba ngidana paka hukum fimtim ka hukum na kawan kalang ka jingtim mi ka judgment of Israel kani ka judgment of Israel ka hawa ka jingtim adu mantag singi bilay bitim namar ngani to ipi kalang leche kadang observe lani kinang bati kita ki hukum ki jong Moses fitim ki hukum jong Moses kim datang shipautli hukum jong Moses ki dan rispa kat lightly ban khwala no ngi ni por jisu ang uba kwa ban sande ko hukum la da pi le ko way pin kenya ko way wala da pi le baro khat gi hukum pin kenya ko way pin kenya ye gi hukum baro ka hukum da ka jingwan ko hukum ko wan ra ka jing te ko pop ngala kran but day na kita down pe puli kita Deuteronomy no ba arbu pra khat south legi di khat kran ni jingir khu re de ki bon ba gi di khat kran ni jingtem ba da do menta ka sngi jat ni sel ka ha ga ni kas na ha ba kimla ban pendap ni ka jat ni sel ka ni ba ha ga jingtem empat dan jat ben rio ka pertai ka ba ha ga jingjen jar kat ka jat ben Israel la da fide gi rio puli fi te ka history Hitler lo penjat di Rio million di Rio baro di Rio lo penjat baro di Rio penjat nadu ko porjo faro hado menta ki Israel ki sa ke jingale ngani thoi fikir na preng jingtem hado menta ki singi pertai bero ko ki le ki Israel baro khat ki le ke ban kini ki Jew ki nomor barang ki Muslim ki lo pen kordet but people le kadar ki jing kala ke jingjen jar ni ki jat ben Rio balai namar ke jingtem jo hukum kenang trai kamaki Shangan ang ifigin ni par ka hukum la ay daw Moses hindi ka jing ay kawan daw Jesus Christ nakita ka daw nga kwangan ang ifi hakabakum kano ka jakab hi imenta fi kani ka jing tim ka mga kren ka lingkor nar ka bakren ni jing dok jing kadok ka bakren ni jing hiar pateng jing jing pang jing sitam ka bakren chmang ka jing sha te gi minsim baman jong ka jing minsim baman gi baharukom ka jing tim jong ka jing hiar pateng ka bomdai ka bangala kren kini baro khat nga kwangan ang fi kidi gi bahap ha ka jing tim jong ka hukum but ye ka jing tim jong ka hukum jisulawan clear ni nga pen ifi da ka ba shay ka dal nga de puli ni de bau pausil but nga kwa pin puli justice ki galtia baro puli justice ki nong rom baro nga kwa ba pin puli bahay ka bible fi puli na ni justice ki galtia nang balay khal ba si pawang kat ki balang na jingle ka hukum ki lang pa ka jing tim ken Badai nang mata kadawa do menta sipin yung igi prigo babat igi jingle bit ba magtum bit la gatum bit rakhi ni sni pirong biang sigi hukum igi jingle bat nang tada pirong biang sigi testament berim hagaban le biang itu ki hukum ngakwa ngan ong fi da perkhat ba namar gani kien gi jonglei ga bang kren fi ngakren na bible gni pa fi te pa absol pola bu thoi gni wang namar kat gi balang na jingle ka hukum ki lang pa ga jingtem ken namala tho long bala timi way po way ubamyay ne iki ibro bala tho kitab ko hukum yakaban le iki ngakwangan ong ifing ala kren bun sini gini rengam la ya gini namar ngas no shit ham gini namang ngakwa ba pin lat sendan na gijing timbaro pila dep lat no ada mag iman ba pila pediang yu try ken mau dan gibri ba pendrong piang fi shagani gijing tim jong hukum sa jisen bangi hapan ne biang iki kat to ne gi bangi ladai ban kiar ki pisa ki tingka ki jing ai ki jingi ki ni ki tai ki pupun ki bangala yu i ki bangi ni klem sngo tho pipule kitab malaki la pipule ki tu kitab malaki sa pule fi ka krenia no sa pule jat ben rewang to krenia no ang to ka krenia no to kitab malaki la pipule ki tu kitab malaki ka krenia no la pipule kitab malaki gal nang balai kan mau utrai bu krenia nang ka ba lai khat ben rewang nama ngau trai ngam jukla na makata ke msum na bam do no epi ko phi ki khon u Jacob Fimtip la pipuli ni kran kani de national ka kas ka bawan sing ni judge benrio ko lang national but day na ka dang khwa ba pin sngo tho puli ni hagat khat ka khanar filap nang ni khat khanar ko but ki judge benrio bro kin khat fi ki besok na ba pin ka ri ka sngo ba ang utrai ki pa ka ni judge benrio ngani tipi ni judge benrio Israel
But day na kita daw bang kren ng ni Jesu uang Apostle Paul uang ni kat ki balong na jingle ka hukum ki haba ka jingtem na kita daw do matagi Israel ki dang haba kita na magi klempriang ni Jesu bude Messiah ulayap na kabenta jongki ulawan si ki bede lagi jong ndre kita ki bede lagi jong kim simtre priang u ang ka gospel ki jong Yohanes nang maningkong ka khat way ndre kat ki priang u ki tula ay ka bor balong ki khon ki jong play fimtem ngi priang ngi yo long ki khon ki jong play bala bangi long ki khon ki jong play ngin ong yo pateng ki jong Abraham how Christ Jesus but pimtep bagat kum ni Bible kong stis ki galtia nang balay ki khat ba khat lai kong u Christ ula sius pa ingi na ka jingtem ka hukum da ka bala penlang u ka jingtem nam ta jongi na mala tho lang bala tim yo wepo we bro bas dia no dia knang ba ka jing ka khu ka jong Abraham how Christ Jesus kan yo wan ki gentle bangi ni opriang ki jingkulare men sem na ka jingat na kwa men ta ka sningan ong fi da fi puli stis ki galtia nang balay bar fulai kong habang patwan kita jingat la set yang ia pokok hukum balakang khop yang siya kita jingat ke ban sepen pau hadir bat bina pulis syurum kong hagar khot ke ba de khot bar pun dia kong namar fi baro filong ki khonu play de jingat how Christ Jesus mdan chu jiu krik mdan chu manoro mdan chu balai don mdan umram mdan kentem nen shinrang namar baro ngilong ki jong Christ tela dang ngilong ki jong Christ kum ta ngilong usumbayu Abraham kinong yo pateng ken kat bakum ke jingkular na kita kadaw ngakwa mentag sribangan ong fi what num hap chu ngani ka lingkornar ngakwa kan jak ngani ka lingkornar na ka jing em jong fi ka balang ka jingtem jo hukum what hap chu ka jingtem ka jong adam ka em na maru jisu la dep siwe ka taro u jisu la ba ka jingtem ka hukum na kita kadaw jisu ulang complete what lanangan kran ka jingtem ki bubon kita ki briu ki kasifi ki briu ki dang ki batem fi ngakwa ni tibi wat ya kita kamla syo na mabidana pokok snam ndan syo ka jingtem ya kita gi bidana pokok snam ka jong Jesus Christ la na ka snam jong lang berat ka laban pelai ki khon Israel na ka jingyap hari Egypt kat no tam ka snam ka jong Jesus Christ bamenta ka sni ni rong ka jinglai dot na ka ta daw stis ki galtia ka nang ka besan ki khot ka bening kong kong ya ka jinglai dot jong Christ mde ka jinglai dot jong ka do jongi mde ka jinglai dot jong ka jinglai niam jongi bangi rakti bangi thapti bangi shat kamde ka ta ka jinglai dot ka bang keren kita ka bang keren ang ni ka ka jinglai dot jong Christ ula pelat yangi na mar kita tu yang scam na kwa binyang siya wat ay ba andriam pat ifi ka lingkol ka jinglang maraw dahil ka daw Apostle Paul la pitip yakini puli ka Bible puli si Galtia yanubo uyale ikibriyo ki bahikay piyang ka hukum hadin buwan ra ka gospel jong ka jingay ay udaang ununo ubayalap ya ka waypat ka gospel light nang ka gospel wat ki angel na pinang madakiwan yalap ikini ang Apostle Paul ulang balatim balay wang itaktir namar ujisu ukhlemiap lena ay wan ujisu usius pa ingin ka jingtim ka jong Adam ka im usius pa ingin ka jingtim jong ka jing ngan ong ni na ka jingtim jong ka hukum siya nga nang ipisa ka way ujisu mday tang usius pa ingin nang ta usius pa ingin na ka jingtim jong ka jing herpateng ka bangiyo na ka pateng ka jingi nga kwa nga na piwat tangkat takala salt ikpi nga ngayt mga herpateng no Adam ka im bat nga hap ka pop jong ka jingtim lang alepop nga palepop nga hap ka jingtim hereu jisu la ba bara bangi her pateng nang ta walit ngayt bapinyo pateng dan ki jingi kaya ni kisngi baong kat bapimpat yo i ka ta ka jing palat pimpat lat mat pinang yo sa ki jing pang ki basniw piyo ki jing pang kansa piyo ki jing pang AIDS piyo ki jing pang ki ba klebe ki ba pang nang ta piyo ki jing pang ki ba haja jat ki ba her pateng namar bay mejo pi pa jo pi nga kwa kan ong fi hang no pi po ki jing ay jo fi larangan puli fi ni ka por singaba ngala puli ni ka tien menin ngan puli biang ni ngala ngachet snutunat ni gede go ni gede khat gi banga kam ginti gi jing em la jok banga ngam yo pateng shu na gede jing bakla jong no namaru jisu long perfect ude rang ba lingdo ubala ba lut ye gi jing bakla jong baro ude ulang brat uba kan sai tam jong blay ubala siu spa lut yang ni gi jing tem baro bat ka ong kumni u Petras uang gi shiti gi beningkong kul nang beningkong de khat bakhat perangan pule biang wa haba pitip ba om de ki eki ba sep kum gerupa la ni ksiar bala siu spa ifi la siu spa ingin ai na ki jinglong jing imba thala jingi kabangi yo pateng la pateng na ki kpa jingi ula siu spa ingin ang ta mde de gerupa de ksiar da ai fitip khat bakhat khandai gong da ka snam ka ba kodor kum ka jong khon lang brat ka ba pop bat ka ba tho bria ka jong kreske
ngakwa bafin pediang ni kini kektian bana duk mata gesni wat ngai ba fi hiar peteng nang no ken mau ngi gini kinong yo peteng menengala puli fi tu siki galtia no bala ngai yo Jesus Christ but habakawan ge jinget barong ilong ki khon ge jomplay mdan jiu mdan Greek mdan maram mdan balai lut mdan shindam mdan kentei barong ilong way how Chris Jesus tela dang ilong ki jong Chris kumtang ilong usumbai wa Abraham fimde usumbai wa hiar peteng nang no Piano sumbai wa Abraham balai ilong sumbai jong Abraham kinong yo peteng ken ket bukum ki jingkular kay gini ki jing yo peteng nang no fi yo peteng la pila pediang yo Jesus Christ nang no per pinang yo peteng ya kata ki jingtim jong ki jing hiar peteng na kata daw na ko what na do testament ko berim habau Isaiah ngala kren fi ba Isaiah de brio u wayne ki prophet nan onge fi u ba yo ijingai tam ya ki jingwan ki jong u Jesus Christ ba unsa sius pa ini u ai keteng yo Jesus unong sius pa pulina ki kitab Isaiah kal nang besan pukundai de khal bar fo ar fo wong kom no fitem wong but unong sius pa unwan na se kani krane u Jesus bara kita gi ba phai no na jing kan ko jong Jacob ong try pej wong kom no ngati kani ga lang jutang jonga kan mau blay le te jutang kani ga de messianic covenant la fi kwa ban tip kani ga jing jutang ka batmai ga jong Jesus Christ u messiah wong kom no ngati kani ga lang jutang jonga bat ki ong try men sim jonga u bahame bat ki kitien jonga gi bangala bu ga shintor jome kinom kendria no ga shintor jome lamne ga shintor usumbai jome limne ga shintor usumbai jome ong try na do mentabat halagerta kamon uyuni kamon ngingim hiar pateng shu na ka pateng jong jingtem ndeken mau laranga ngala pdiang yu try ngala pdiang yu Jesus Christ ngala yo mat ya usumbai ba im jong kitien ga jong blay but ngani tu fi ngala yo pateng na taw nong si spa ubalang Jesus Christ but ngani tu fi ngam yo pateng shu jingtem jong jing hiar pateng ndai usumbai uba blay labo ga shintor ga jonga un hiar usumbai jong ki khon gi jonga but usumbai jong ki khon jonga un hiar pateng jong ki khon ki jonga na ka pateng ga ba ar ga ba lai ga saputen nakataka ngam ong ksiong ngam ong miaw ngam ong knai na mangam kwa bangan pinhia pateng gi khon jonga shaki mrat hadien bagi lakalong ki khon gi jong blay ngam kwa ngan khat kum tangan ong be ga shi pateng ga ar pateng ga lai pateng bat pila pinong along extreme day ngam kwa ban khat lagi jong gi khon ya ka pateng jonga ba usumbai jonga uba dana ga shintor ga jonga ga bo blay labo ba un hiar chwe pat un hiar gi khon jonga un hiar ga pateng ga ba shi pateng jonga shaga ba lai pateng shaga ba sa pateng shaga ba san pateng nginom hiar pateng ga jingtim kin mi ibrug be shakri blay kin mi ibrug be lap kin gi jong blay kin mi ibrug be lat do ki ba yat ha ga jing lat do na ki lingkor jong gi jingtim baro na kwa fin pediang ni ga jing hikai na do mata gisngi na kwa ngan duai bo blay un play pila lat do pa la da finget ye gani wa wali yat ha ga ta ga jing ong ba pila ban seal yo blay de gi jing ai ba fin lat na ga jingtim kin ma ga jing yap jong jisu ko lang complete na krenang ni la da firung lo chi jing ai ken mau baro ka bafidan ke de jong try baro ka jing im jong firu ke de jong try ka lok jong fi ki khon jong fi ka jing dan jing em ka kali jong fi ka pisa ka bafidan ke de jong try ka yeng ke de jong try baro khat ke de jong try what come try ke eru na ma ke de jong try nang la rong chi jing ai ndai shu tang khandai ke de jong blai e ke jongi ka wai ke de jong blai walai mot kumta bar khat ke de jong try na ka tagadaw na pipule gi shiti wa asal pol de brio snap hai ga takte u absul pol de brio batip lo de ga hukum u de brio ba ang na ka hak ka ba na ka hukum ngam dan jing ram re nu brio ang ngala nyau sen rum mi kita bar khat knang ma nyo ya ga hak ka ba ga jing ai how Jesus Christ lada wabsul pol wandra biang ga hukum ula de ben hikai ga wen shipao na mau de brio ba hikai lo de jing hikai baro ula de ben hikai lo de jing ai baro rekan mau wabsul pol hikai ye ga jing ai ga shiti ga ba ar ki karen la people na ga nang ba pra na ga nang ba khindai habu kuren tangawai ukren ba itaw ba bet chibon un yo at chibon ba taw ba bet khindiat un yo at khindiat ba utaw ba ai un ai daga ba kamen na maru blay usno ba yo taw ba ai daga ba kamen na kwa ba fin yo evita bahaga testament ga batmai hagani ga jutang ga batmai ga ber snam ga jong Jesus Christ hagani ga jing ai na kwa nga nang fi wali ai tang ko ben ga shipo na kwa fin ai daga jing kamen
kat ke bo blay bo ka dot not jong fi balay nga kren ni bangan yo i bo blay un bless fi finum long bless da ka pi ai da jingte wali ai da ba fi tiang ai na mar ba fi kmen la da fi ai da ba fi kmen shika kam ga jong blay la da fi ai pi ruai da ba fi kmen da ba fi let jing sen da jing kmen da ba fi duai da jing kmen utrai la kren do ga testament ga brim la da pim shakri yang da jing kmen la da pim ai shanga da dot not ga ba klot kam dan jing mot nga kwa nga nang fi ngan tu ngan kren be yigani nga ngam tu ai tang ga we na shipo nga ai palat ga we na shipo namar nga ai da jing kmen shau trai ngam ai show blay banga de yakeng badu blay banga ai show blay iway kaway na gisipo ba banga ai khandai de jonga dan jongam dan jongno de jong try but barok de jong blay la do blay dawa ban shimlut ngan ai lut show try bala do blay kwa igaban ngani tu ifi ngam rong shu shi jing tim ma jing yap jong jisu kalang enough kala biang nga day na ga daw nga kwa nga ifi tongin puli bahay ga bible tongin le bahay gani also paul wa krani gani Jisu kurene gani but nga kwa nang fi gani ka par da pule de sun ho aga no ga era aga no ga ya aga no ga jakangi kurene ga bible aga no ga kambi pule na mar kani gani rap fi manadu mata singa kwa fin light gani gilin kor bro santuli nget fin light no la shai ga singa kren sana ko pa garu ko ma ga jingi dai but ga jing pinjat igilin kor bro na ga jingem u blayn ko khu fi mata ga singi ko blay shibon nget ngala ban wan ra ni ga jingi kai but ngara kami lanti bo blay un bless fi kublay shibon nga ay ngu utray nga ngan duway daga jinx ngo haga de por try nga ay ngu ime bagini gi jinkular baro iba me kren nga ktien gi jame nga ay ngu ime bagini gi jingi kai baro iba dan nga ga bible nga lala ban bu bet ban wanra ika kupa ba nga duway ba min sim ko jame un bu bet igini gi ktien haga do no choki un pen bet yaga ta ba nga khlim la ban wanra lut ban uni rap ku try a blebe it pen long ga do no jongi blebe begin long open begin long kloy begin hiar pateng sa na ki jingi kai gi basa din gi basa sha ki ba ngiyo pateng gu try re pen long begin long open ga do no jongi begin long flexible begin long la kloy ben pli gi jingi kai gi bedena ga ktien gi jame na ma mepen pau ik kat kum begin ang ya na gi sngi try begin long free begin long light loy begin enjoy gi takin try gi jingi ku ka jong abraham au chris jisu bakan yo wan shingi gi belong gi gentle gi jing shisha rem dan gentle dan greek dan maram dan balai lo try barok ngilong ki jame na marhaba mangi pediang me daga jinge ngilong ki nong yo pateng ken try gi jingkular a playing a duai ba barok nang ne kinom hab shu gi jingtim kinom ting shu ta ka ik soy ta ka le bertong kinom ting shu ta gi jingtim jong adam gi jingtim jong ga hukum try mala sil spying in gi jingtim jong gi jing yar pateng ro but menta gi singing in rong lo chi gi jing ai bat ngin light na gi lingkor bro santali but ngin yo iken try ngin de brio ki baga pertegen de yo I ba me de blessing I ngin de long jinker ku try ngi idol sheme ge buram daga donot ge snongo nga ai ngo palat ge me try ba me pen paw ngin ge beri na ge tien ge jame aga kerteng ge jong chi sungi twai amen but amen de snap ha de pen try kam share shi ki way blame kur ku ifi ko bless you